Kublesi bunyi pi baro prolog banwan sya kane ke channel jongi kumta menta ngan ben syai pi kowe ke plan ke wan thumai na benta jong baro tu penton kam ya ke sim card Jio bat gitu tu penton kam ke Airtel ru kita ban skap ya kane ke update kenang pin yo ya kane ke jing timma te haga thumbnail bat ka title ngala tho ya phi ba tang sau phiu sau tangka phin yo chisnem ka validity tang ne baro ngat ngau thu i phi kum nu phin yo ya kane ka sau phiu sau tangka ka profit jong kane ka sau phiu sau tangka Sngap perlo kane ka sau phiu sau tangka em kalong kom ne kum tu ngit teng is shifting ba la dengem recharge kane ka sim card jong ni kala ban khang kala wan deactivate te ngi sapun bor ban recharge tang na ka daw bang im ko bak sim card jong ni kin deactivate ya ka ngi sapun bor ban recharge ar spa lai spa kun tu man law banai na du mun tagas ngi ban ban im ya ka sim card jong phi la de phim ko ban recharge ru phi la ban im ya ka tang na ka ba recharge kane ka sau phiu sau tang ka kum nu ngan thu i phi ne pe kane ka sau phiu sau na ka em ki divide ya ka sau benta kumne khatwe tangka te haman la ki khatwe tangka phin yo khandai phiu tangka ka validity khandai phiu sngi ka validity let phi recharge khatwe tangka phin yo khandai phiu sngi ka validity kamut khandai phiu sngi ka sim jong phi kan im biang kinam khangi ka but hagane gal khatwe tangka phin yo phiu gb ka mb jong ka internet bat kate ka ability ka don chikenta kene jong kene ka khatwi tengka hapo ka chikenta pinyo as few gp ka data jong internet bat ka profit pinyo hangne khandai fuse ngi kin pencelan ya ka por jong ka sim card jong pi te hapo ka chis nem le de pi recharge sausen te kan shongdor kanu sau phiu sau tengka kamu tang sau phiu sau tengka pila ban im ya ka sim card jong pi da ka ba claim recharge ka ba ka recharge ka ba head doru pila ban im ya ka sim card jong pi tang da ka ba recharge ya ka ne ka kharwe tengka sausen hapo ka chis nem le pi recharge ka sim card jong pi kan im lada pi ka kumtu teng ka kane sim card ka de ka bakong san bhayangi ladangi kumtu link bat ka bank account lane ke dokumen jongi ban wan ko OTP tengi syapan bor ban haban pen im ya ka namar ladangi ka ladangi recharge re ya ka te kila ban deactivate je ka tengi syapan bor ban recharge da ka ba he kum ka ba arspa lai spa tang ka tan dum ta sngi pim de ban recharge phim de shu ban recharge da ka ba he pide phila ban recharge tang kane ka kharwe tang ka phila ban im ya ka sim card jong phi ta kane ka de ka ta ka recharge plan ka ba thamai da thrai phila ngau thu la de phis ngau thu la de phim kwa ban recharge da ka ba he phila ban recharge kane kharwe tang ka dum ta sngi khule shibun ya phim baro ban ya kane ka update subscribe kana channel